nga. Sa sin. Ni kong nga ko apen pau, you play track and run. Ubla don rengkat ban dado bang sim garai. Nakamtapan mi yang naga election MDC. Ban nado bang sedang banyaj. Haman kisnang, haman gi bijelang, haman gi meeting baro angai ya giksi ti dan bor jong u. Ban menta ka sniru. Wala rigi perlok mana gidi sni kindat sni kilai phone nga daga jing diaw man sim renga ong iki bangaru ngalapang kre naga menta ka jing job haka arp sau tarik. Bat shisha ro ublay ya gijing kerpat kijongi baro ulas ngap bola ai sai gani ka buram naga menta ban tray gani ka lingkor ka ban kit om tang yam ta kalang kedam lai krok konstitusi hendra ya ri bagi cai benrio nagar paro nagar paro ifi kipat no kersan gijonga ba om tang ba fin duai naga menta ka jing job ka pokong san ba fin bo jing duai manado menta ka sngi ngalakit di gelengkor naga benta bantrai ban ngai skam baka jing duai ke jong fi kalong kham khrau su bangala ban kit di gelengkor om tang bangan yo manrung nawanta ban le ki kam hapo snong potha jong konstitusi hendrai bangala asya ban yasat bantrai ki kam kom tong nong mi khmat naga benta ki imlang salang kham tam nam tak lawai ki pateng ki kam barok kom ka parti kalapan khre nan yang bang ya rengkat begini lam juga parti kom ba phi ang not ngaru ngan trai kom ta nganum set syukur phi ngan trai kom bang phi kom bang ang kapor bang julet kisang kitau nganum penjaburam milade nganum penjaburam ya ki kesam nganum penjaburam ya ka parti bang ami ban nganum penjaburam ru ya ki panjang sesnong jong ka lega nam lai krok kumlei syajar yo e ka nam job ka ne ka jing kun kenapa itu ke ai ka boj ne kita kata ka sekrat jong pi ka ba pi kun ya kan ka election MDC nomor ngite ba ya pi kun persa ya persa jong deputy chief minister jong itulah na kaliang jonga ngam dan boj ngam dan kai pat tang jinget komo ngala rai na do ngastang man mi mangarai ta ka jinget ngaile ta ka jinget ngaya ta ka jinget haswa bangan mi ni yang malik meeting ro ngabo da ka jing duai pa hado mata sngi ro nganget hi ba ditang ka boj ka ba ngala mi thok lang ba ditang jinget kabang la IT lut baro na kamenta ka kam choblay bodo blay wala asya ka ni ka lenti kabang ngan kit ilengkor bangai ru ai ka jing start bangala belong tau MDC bala kit ilengkor tang kata to kadon em ka jing terikam ka bor pisah ka ne ka election ba kit punan kam pisah nem tila pun ko ini pi ko mo ngong e pi ngai le lenti ka jinget ngam simile da kan no ka lenti ko ipat ka bor ka ki we ya ki we ki parti ko gertong nganum ong kilek da kanong ka boj ne ka strategi jongki lengong pi tang we ka long banga su thuk long ba ngomong pi ba ngele da jinget kumno ngan nile pada ka bor jong ka bor boriu na ka bor paman bangan chu job election da ka bor da taltin re ngaya da ka tang ti ka babet pa da ngan ti babet ko ka parti hikai ka sinsar khada ka bkhoj la da ngile da ko pa kalenti ka bamde kat kum ka sinsar khada ka khoj kumala da ngi job ngimla ban put long ya kata re ha bangile da kalenti ka babet ngile kan bas supaya ba tang da ka nongrem jong ka parti ka hikai da ka ta ngi ngi job ro ya tik kat kom kanong rim ka parti kai tingin kermen ba kata ka jing hikai ka parti ka bangar ngadalang hakata ka benta ngan yo sibun ka nginget ngan yo sibun ka jing job bat ka jing job ka bangin yo pai ba na bor ki konstitusi ngan yo bang grup ka bor apa diskonsil nomor ngite bau wan ma ar kana ka jing yakon yang bu yakon hak sengil jong pini jong itulah penong bukan ka dek jing pengliam jong pi di minister mila masih kata ka kom ya kata na kaliang junga ngolong kat bangai khon ni noi nuru ngam ong bang pelim ni noi nuru mo marupai ba menta kum mga ngong ngan penpau hang ni kum mga ngong menta de ka kenti ka bagi pai ba ki ha banjit ya ka parti jong pai ba ni ka parti jong ki company ka bangaju kan bas election tenga ngasogen ba mentau pai ba ujit ya ka parti jengi usyania ai kan ngorong ngong yat bat ka jile ka jengi kalong naga mentau pai ba kata de ka ngam simile banu ro ngam chumi kon banu ro ha pai ba wa jing kersan yengi ba nong dem ba ka parti de kata hi ka ba na kaliang junga ngayat ai